Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. La arsin kaladon ke jingbo maunong rim nagabenta bantay ke medical college hanong ba Shillong. Bat ka bakaddo kadai ke jingbo maunong rim jong menteri rangba barim ke jilla u Doktor Mukul Sangma haka henretre ko banay no para arajar khat nyo nagabenta bantay ke medical college ha RP Chest Hospital lani ke TB Hospital kabadan ha mau ba Shillong kabahab hapa opor usam jong ke Shillong West Constituency. Henry minta kalami ipat ke khubor bahaka Jaka bantai ke medical college ke sorkar kadon jingtmu ban penken ria penban ya ki harijan na them yo maulong syakani ke Jaka bat baka sorkar kan pentai yeng tai semru yaki bakin syongkin sa hangni Maria Sapriang kata ke khubor ke dorbar snong mau ba kalami syakmat ban penpa ya ke jing persya jongka halor kani ke jingtmu jong ke sorkar UMLA barim ke Shillong West uba Paul Lyngdoh ubadairu menta UMDC Hakasi Hills Autonomous District Council ulaong bagani ke jingle jong ke sorkar kalong tik kum ke ketin siat parsi ke baong ulum usok Khun ukapat da Dkhan na baki pai ba kila kmi lenti ban nakani ke Jaka kin mi ki doctors ki ban syakri ya ke jilla pause wan mi penban da ki Khar Metor. Halor kani uba Apol ulaong ba UMLA ba menta ke Shillong West uba Mohendro Rapsang unom la athet kti mat la sat coach satya yaladi naba mauru udan ha ke sorkar bat udai wei ki co-chairman jong ke sorkar namar bala kalong sakat no kat doru sorkar kanam la ban le klem ke jingtip jong unong mi khmat khamtam ubadan lang ha ke sorkar kalong ki syaka rai ke ba penlengo habangi ban I kumjo ke rai jong government but ke pronouncement jong Meghalaya High Court ke ba peni ya ke failure kamtam nakaliang jong u elected representative Jaka State Assembly uba rapsang uba aki sin ki beradab aki artli ki occasion wala lek bani senran yo chief minister hakatu kapur Dr. Mukul Sangma ban le yo foundation stone ani ban bo yo maunong rim na ka minta ka medical college but hakita ki boro artli ki program u Dr. Mukul ula kran shai kum chief minister pa ka ni ka kendo ke plot of land ke don great chest TB hospital kumba lai eka tam kedai nak benta ke medical college tibat hakatu kapur kelalong ngok ke jing pentami ke bawa rak sibun ke jing kerben apering kidong syong snong haswa jong ke election bakin yo no ha snong wajong ya ke medical college ya ke jing don kam jong ke medical college ki pat ba ki sutu ba la shim darangi shim nuksa kumya ka Christian Medical College Velor ke economy jong ka snong Velor borok kawai ka depend ha ni ka medical college te ni yu iya kata ba mdei tang ba ka government jong Dr. Mukul Sangma kala ada proceed ki inaugural program la ada asin Henry ndala kelah ke sorkar ni iba namar jong ki babun ki factors bat ki jingi ki kalau mi shwa ka rai but constitute you to a high level committee di kensan menta ka poi ka bakum ka ni ke decision ka ba ningkong shwa ke violation ya ke commitment ke jong u MLA but ke ba umnam la ban sai ti bat sai khoi menta nomor mauru ulalek ban yesno bat ke sorkar ban long u ko chairman hakani ke sorkar ka long ke tu ke jing ong jongi
Rio temen jong mo o luomu su Khun Khar to Dkhan ti hang ni ngai I ba jing khmi ilti jong pat ba kalong ba hakatai ke constituency ngini yo no shibun ki Doktor hajan jong ni ngai mda Jaka ki Doktor ke mi man ki Metor te bat kham tam ka ba pen kenmau ki yang kalong tu ka jing ya kular ya kata ka smart constituency mo ka ba layat ba kata ka slogan juga smart constituency ten ren dala wan sakini gibreu te kala hi ka smart constituency but kadika failure ka ba khadu hi u nong mi khmat u bala ai u ka mandate bon mi khmat bon yalam bon push yaki policies bon influence yak policy decision making haka sarkar lada umla akan ni kerkom ke indication kalong ka failure jong ka leadership te ngai iba kamdan da kawai pat ka lenti like na ba ingin persya ka bakum kini karai but kamtam ka ban kta ru kolong ba lara kanja kan ni ka relocation kanja tang de kibna ha shwa jong ka election ka ba mudru ba katu ka chunk of voters ki badon ha ka te ka First colony ya kiru ka ki votes jong ki transfer no shakani ko west chalong constituency ketika kumno kan impact yang ya kan ni ka constituency ba daki tang daki benai kirban daki jan shubu nyo praspa ki voters ki bathamai ban bansa kan ni ka constituency tikini long katu kan ni ki observation ki jonga but ngai ba good sense will prevail but ngin la ban le ya ka ba de ban le na ka bentar interest jong pa ba ni la persya kan ni kum student leader ngala persyang ban resolve ya ka kumu urban affairs minister ngila de ban la ban resolve ru lada kamdan nok ngajing persya ban ya bujli Jaka pedeng kani ka lat ka bangi don menta kani ka raps mention shadow term Metor ngila ready ban ai ka Jaka jong sarkar pra acre ka compensation ru lada ban sio hande ka Jaka ka bangi de ban shim bujli ka baki sipai gila pendon kam lupa menta water sports complex ha umiam kidaki kidaki nongilam jong ka sen congress hi ha ko por emily ki bala persya ek ni karai but namar bam la bani ai Jaka mar kliang kachu sa dheng no kakam kubanga ui kadeka act of deception kam jong jing syukur kakam jong ba pi mislead pi ai ka jingkular ki pamdei fake promises te halor jong kita piwan phai sa kaying dorbar kumunong mi khmat ban napoy ang tahajo ya ka ege ba kular bat ka ege ba phile ka don kalahu ka pa mla banya thau sho kai te kalong ka betrayal ya ka jing shanya jong pai ba